Day hang ni yu i ka bor jong ka Argentina ha ka football. Bahdu katno ka long ka taga tim ka balak ban long sisa kum uta u aktor ha ka film. Batang san minute haswa baka por kan kutno ar teligi gul kalayo ban penpai. Kat ba ki wei kinang ka Argentina kanang kam shushu ka jingtre si Tom Jong u kapten u Lionel Messi kala penlong ya baro ka wei ketim bahkan Tracy Tom kumba u kapten u Tracy Tom watla ha ki minute ki bakaduru kila ban apply ya kita ki formula ki beri ya ki wei ki rangi lekai kim la satya ban lap ya kita ki buit ki beri jong ka Argentina day hangni ki bom tip ya kata ka buit ki beri ke jongka kisa ong ba ka day ke jingle siliang jong referee lani jong ki linesman bat kum ta tetar Henry M kamdon ke bukum kita ki jing sisa ki pau ba ka ne ka day kata ka buit ki beri ya ka ba ka kenhun ka laban apply ha ka nuku por lada ka syak tabgul ha ka nuku tim ka ba ki kendu persa watla ka England ka laban tap ya ka gul ka ba ningkong ka jongka ha ka minute ka ba san posan lingba jung Anthony Gordon Henry ka Argentina ka klamki kala kedia sukijai kala ngap thu bat ka tenju ru ya ka bor jong ka England onda kala snuthu de hangta ka sa apply ya kata ka formula ka beri ban tap yaki gol ki bakka ka don kam ban tap kumta de tat ha ka minute ka ba praposan lingba jung Enzo Fernandez ulayo ban krewit na jngai ya ka bol sagul kat haduba urang up gol jong ka England la shu ban yada ya ka te bol bat kelarung sapu gol bat sa ha ka minute ka ba khandai po plus r kala yo ban penbut sa ya ka gol ka ba r lingba jung Lautaro Martinez upala yo ban tap ya ka gol ka ba r ka bala bu ya ka Argentina bakan poi sa ka final bakan sa yo ban ya kun persya bat ka Spain ha ka mid sitting sania jong ka khat khandai terik jong matauna kumta baro kino Christian ki peradba jong ka Argentina ha situlup jong ka perthai kila peit ritmen simha namar ba kapor kala jankut Henry kala syatapat ha ka England Henry ki buit ki beri jong ka Argentina ha ki san minute shwa ba kapor kan sakutno kala yo ban tap ya ki ar ligi gol bat kala job sendon da ar la iwe gol persya ya ka England kumta nadu ke round of 16 ke quarter final bat menta ke semi final ka Argentina kala sei sisa ye kita ki buit ki beri ki jongka kat haduba kala penling ngok hingan bat ki tim ke be kendu persyak bat ka bat ye ki pajba ha situlup jong ke berthai ban yo i bat ban sa khihi dala ki jong ki khmat ya ka bor jong ka Argentina ha ba pek i kumba kala day ban ram nadu ka round of 16 persyak ye ki Egypt Henry ka la ban sepat ya ka taga bor ka beri ke jongka ka bala penlong ya ka kumni kumba kalong kani ka bor ka beri bat ka mayan jong ka Argentina kala penlong ya ki tim ka be kendu markhmat bat ka ba kim snow la satiaban priang ya kani namar ba ki don ki kap ya ka ba ka Argentina kala shot tap goal katno ka doru Henry baro kita ki gol ki la baik ban penpai ka la yiki ka perthai si tolup ka dap da ka jingkman bat ka sleiru da ka jingi namar ka jingi rung jong ka Argentina sha ka final mentos nam R1000 R1000 namar ka day ka Argentina ka badairu ka ta ka tim ka babun tam ki nongkrisan ha situlup jong ka perthai hadu mentah kumta kani ka jingjob jong ka Argentina kala penslei ka perthai da ka jingkman ka bom la shu banong ka Argentina kan siyo ban ye khun persa ye ka Spain ka ban solong ha ka mit jong ka khat khandai turik jong mato bna July ha ka por khat ar laipo am hapo jong ka New York New Jersey Stadium jong ka ri Amerika kumta yano pikirsan bakan long ka ladu jong mato snam R1000 R1000 snowha sakoman khubli sibuntat hadu bikendu ha ka wipat ke video